Pat ngan wan rak biang shafi kani ka video ko ba menta mo ti kani ka grup ka top community ka grup lene ka community ka ba kadon ka jing thmu bangi kum ki khasi ngin ya penmi no ya lagi jongki mim coin jong la jong mo ti nang ta kato ka we ka grup ka partnership for crypto meme coin bat kadai ka grup ka bangi na kini ki beriu ki ba don interest lane ki bakwa ban yasno tilang ban ngi na kane ka grup pat ngi ngin samof saha kadai ka we pat ka grup ka top community hakani ka top community ka mut ki dai ki beriu ki bla long ready ki bla ti kena ban le kane ka kam mo mentangi don ko ban nyop san ngon rela dadang don shu na ki tu ki we pat ki member lane kitu nakane ka grup partnership for crypto meme coin te ngin sa ra pat hatu ko ka grup toh menta ngan lej weu address ngala copy ni une ma une ude na ka benta banga ngan ai kata ka training te menta ngan lej hatu ka kane ka foton te menta ngan paste to address ngala copy to address dengan paste tu. Telah ada paste dengan klik tu. Tementa telada ngi penmi coin ka e ka jing mentoy lane ka e ka jing ru nong kan keren fiang ni. Menta lada ngi penmi coin tetep bangi ki ba penmi ngi long try kan. Ngi khlam don ka jing loss Nre nakashi 4% ngan OAP ngan ong had shi 4% bakanam loss nre ngan shubu bait kandai 4%. Tish 4% la bande ka network fees kan ka tai la da coin jongi unum position osino. Te kan mau bala dangi ngi penmi coin kan ka kam ka bangi ngi penmi mangi hingi long try kan ka kam bat kita kiba kin sathet hadin pat kin de ki we ki breu ki panapar te ladangan compare ka jing penmi gini ki crypto coin ber ka jing join company ma ka jing join company ka ba mot ka ba pp join ya ka company jong ki we lane la de pp le trading yini ki crypto meme coin ro la de pp tit na ka market ka mut ba pp tit ki jong ki we te we ba pp tit ki jong ki we lane pi join company jong ki we kamut kalong res kan te kamut kala ban yo nong kala ban du nong ha ka crypto ro kalong gumta la da ppt di konjong ki we kala ban du nong kala ban yo nong re ka ba khambon sen he ka de du nong te menta la da pi join company ro kalong gumta ki badang join na khmat kila ban yo nong ki ba join hadin kinsa du nong te ka crypto ro kalong gumta te menta bangi ngin laj na kita baro kicing du nong tengi ngi wan ra ya kane ka community kicing temu kalong bangi ngin ya snok tilang bangi ya penmi ka pisa bangi ngin penmi ka fun bangi ngin ya thit ik taki crypto meme coin te menta ngan lej hang ni kum kane ka bangla pani menta ma utei address CAD address ubas dang pra P8 GV4 ude address uta ubashnai no coin uthit kat no uyo nreus pa new phowei million coin te nang ta uthit kat no nriu hajar sanspa dollar te nriu hajar sanspa dollar ngan ong phi te manta suppose lada ka kan hun jongi ka dan kumba nriu hajar sanspa ngon nriu hajar sanspa dollar tela kumno haka pisa India ngalaban ong to ngan siung khandai pusau kalaban point riu laktam ma riu laktam haka pisa phareng tementa na ka tei ka riu lak na tangan ong bait khandai phulai ta na ka tei ka riu lak ladangi ya don kumba shispa ngon divided by shispa kap mot ngingin pelut kumbat nriu hajar tam kan nriu hajar tam tingka ngin ya penmi ya kataka fun te menta ka e ka jing mentoy ladangi ngile kumta menta shimudur mangi how to address baro shimudur ngade manga
pila ya contribute lang kapisa pila ai lang syanga baro te ngangan penmi ukoin te ka dolar ngila yo kumban riu hajar san spa dolar te kini ki wei batit nyo dolar nro pusau nro fulai nro pun riu nyo spa san pun te kitu ngingim tepra kide ki briu ki banabar ma te menta ka ai ke jing mentoy te mentangan ayo tu desktop site to nang ban yo ilot bara te ka ai ke jing mentoy lada ngingi le kumta ngila thit em riu hajar san spa dolar ngila yo tu coin kumba riu spa nyo poi million te dala depth hit to te ngingin sa sel kin khandia ma kum tu address kan pen ep yo jemen toy ne am te pet u invest am riu hajar san spa dolar kamut da ka kan hun jong u te yo ki yo ado khat nyo hajar dolar menta khat nyo hajar dolar ki yo nong te menta la daki ki di mene pelut riu hajar san spa dolar tangkumba riu lak sau hajar san spa ma ngan syuang Ria menta lada phi la yo nong hadu kato kapamut into kan kamut into khandai pho tongan syuang te kamut la yo hadu khat san lak lai pho jar divided by shis pangon te kamut ngia se amne mar riu hajar tam re ladangi ngi yo kate kamut shis pangot te kamut ngila yo mar khat san hajar lai spa tingka te kato kadeka jing mentoy te menta andangi la depth hit ya kate kan riu hajar san spa dolar te kamut kini ki beriu ki basyapo kide ki beriu ki bangi ngim itho kan te menta mentang ini page kan ini page you address ubat hit riu hajar san spa dolar usel hakidor kan no te menta page hakapor ba uthin uyo hakador 0.025 barit uto 5 barit kamut santali kinat kan 0. santali kinat khandai nyo ar te udina hakador 0. sautali kinat lai pra to lai barit kamut lai pra te menta udi kan 0% te mentangan pen EP ma 0.0000 sautali kinan lai pra denem te menta pet itu lai pra 0. sautali kinan lai pra divide da kateken kemut santali kinan khandai nyoa santali kinan divided by santali kinan khandai nyo ar kamun hado laisha shiteng lajan lang kajing yo nang laisha shiteng kajing yo nang ma te la da laisha shi lai point sao te kamun ni nakatukan riu hajar san spa dolar bangi ya ngi penmi kamun lada divided by shis pa ngon kamut ngin ya pelut mar $1,000 kamut hapisa India ngin siong bait lada $10 khandai pulai kamut mar $1,000 ningka into kan katno sya ko mga ong mene lai point sau sya de into lai point sau sya kamut ngi la yo katto kan te minus no ka try to $1,000 kamut khat sau hajar san spa tingka kamut ngi la yo nang kai te pek tu la din tu ter kamut kajing yo nang kabun kai te na ka benta kan ka video ngai supun iling kot dengan ngan yai kran biang pat ya tu ka kan hon te kan mau ba kajing penmi ikini ki coin kani ka community ka bangi ngi farm ka de ka community ban ya penmi coin ngin yes no tilang ban ya penmi kan ka pisa banthit kumpan riu hajar san $4 te ngin khot ngin wer bat ngin confirm bangin accept akan ka group tang ya ki briu ki ba dan kajing shania ya ki bom don kajing shania wala da
ki don ha to ko we ka group da ki ar spa ki lai spa ngot ro ngi nam pdiang namar ngi shu khat be tang ki batrang bani kamai bat kane ka de ka we kalat kalanti bangi ngi kamai lada kini ki ar spa ar pun ngot ki long ready ro ngi welcome ki te na kata ka daw ngangan oi pi ba lada ngi pen mi coin kamut ka don ka ching mentoi ka bakhrau ba lada ngi aso thu lang iwe piwe ngi ne contribute ka te ka dollar $1,100 ka pemut mar $1,000 sispa tingkala ne $1,100 tangan syuang te kamut ngingin sa snai ki coin man kasingin snangin penmi ma te ka pemut mentah seposta ngan pen ipat ya ka to ka banganga ong ipi don loss te kan ne ka longkum ni te mentah suppose mentah phila thit ya mentah phila thit ikate kan $1,000 te kum ka kon hun ngila penmi te mentah uni ubri uba chapo rum don bathit watang we ro te ya kate ka dollar ka ban $1,000 ka bamot ngila ban yo biang kan ngila ban sal biang te ha kan ko kom mentangan le ha ka to ka holder ka bamot kom ni kalong kom ni mene ngi thit em kan kan $1,000 te kamut ngi yo YouTube coin ko ba $1,000 million te mentah ka bamut kalong kom ni le to holder ka bamot kalong kom ni te ladangi ngila thit em na kan ka liquidity pool kan shim yo no coin kan shimudur hangne dan 1 billion supply mo namar bo coin bangi ngin sina udah 1 billion supply te hangne ka sa khandai namar ba la de bon tang uwe la de bon mo te hakane kamut hakapor bom 4 bon kamut unpa 1 billion supply nakane ka 1 billion supply kamut ladangi ngithit $1,000 kamut nakate kan shim kan $1,000 kan ngi yo to lada thit $1,000 new way million coin $1,000 way million coin kamu kan didok nakate kan didok nakate kan rong hau address jongi te shmudur uni ude address jonga mo te dala thit kamu utu coin unrong ha kane $1,000 way million te kamu kate ka dollar ka bangi ngi thit pat ka rong ha kate kan karong ha kan he hakane ka value kan pound to te nang ta ladangi umdon uwe ru ubathit na shani sepo pan umdon uwe ubathit na shani sepo ro kamut ngi dangla ban yo biang ka dollar ka pamon ya kate yote $1,000 million coin banga ngadon mene nga sel kamut kala rong biang stay te ka dollar kamunang te pat ka pha no hau address jongi tela long kumba kan chu anung sai pilai thiet yo sabon na dukan ma mudur bo pila ai ka pisai voting ka pila yo sabon be voting ka te anda pila le yeng le se tu sabon umlang kamon kata ka dukan ro pi thu I thau te ka la kut expiry o ka to ka dawai ngang ma te di ka dawai ka ba $1 san voting ka pila yo ka dawai pi ai ka pisa san pho te menta ka to ka pisa ka dan ha ka to ka dukan baka dawai ro ka dan ha ka ti jong pi te menta suppose la da pi pila poisi ka to ka dawai ka la expiry te kamut pi pila return no pi ai ka dawai pi sim biang ka pisa te ka lang kumta kan ka ching batai jong hang nero kamut ka shia return no coin how no naka no te liquidity pool un pha coin pi baka dollar jong pi kan le ka liquidity pool but la da pila dipat yo coin on rong biang sa liquidity na liquidity pat kan sim ka dollar na fi teka longkum ta te perlok tangkat tahi lada pi don ka jingmot la ne ba phinis no tilang kammot hang ne ngan oi pi kan don bon ka jingmon toy kum utei pe $1,000 hadu khat nyo $1,000 khat nyo $1,000 ka de ka jingman toy khat nyo $1,000 ngan oi pi ka jingman toy kala bun ba khat nyo $1,000 into lada di dollar pidang yo hi khandai phuwe pon san ro kamut kat tu te lada shispa ngon divided ya tu shispa ngon kamut kan yo la kumno kan mar khat san $1,000 san spa san pho san te tangkat ne perlok an sedang penmi pat ki video khu blai shibon